Ka mau bena multipurpose society kala pentip bakala hab ban pensangek no syai kala kidro balabu pan pelong hak khat sau teri ujili arja pesan nakidaw kibam nakir. Presiden jo society uba S Jakit badu sekretari uba M Swear. Ula pentip baka jing pensangek syai kini kala kidro. Kalong nakadaw bakidon na pedeng kiba pendi kitiket kem shim lawan ban pen pashu ya kibok ba maki kishim bat ka jing thmu jo society kalong ban yok khliap lut ya ki tiket baro kat ki belade pendi. Handai namar ka jing bomwan pen pha ya kibok ki nong penya jo society kem ngosuk men siem ba ki tu ki tiket ba ki briu ki la thiet chitom ken chilong le no ai bat ban laj na kanu ka jingwet jingwa hadin habut ki noi lam jong ka society ki la pen pau dak ba shai ba kim don kanu ka jingmut snew ai bat haba ka society ka sham ya kum kini ki jing e kala tuat jingmut na ki bor bahalor bat la le ya kebadan kam bat ya kebadai ban le hakum kini kapor namar kata dak jingo jingbet na ki bor bahalor bat dak mensiam ke bakhia la pen kadria byang ya kini ka drawing date harangkat ka jing jingbet bat ka no objection certificate na ki bor joka an kata na ka lottery office bat ka office Deputy Commissioner. Shushu kino elam jo society kila pan ma bat kerpat red hi pai ba pan sngo thu lem ka jing e ba society ka kendo bat sa hisien ka society kala kerpat hi pai ba ki bala deputy ki tiket bakin bu ba bat ri kendong bat ya ka tarik pan pen le ka byang la pen karya no hadu ka arpo tarik no pra 8000%.